Ka anti-narcotic task force minta kesini sautrik unok pra arajar arpusan kala pinlong ke Jingleit bakinsan halum survey Shillong. Kani kadai hadian bagi Polen kila yo jingtep syapang ke jingyat bian jong kinong di pinbuan ha kani ke binta. Ha kate ke Jingleit ki pulit ke Antf kila lap bat kurup shibon ki tiar ba pinbuan kila yo pentikna ke jingdon jong u heroin balabu hasau potli ki tindong bat artli ki senduk bu sabon ki bala pendon kam bat khanglat na ke jinglap de ki bor pulin baro ki jingdi pinbuan ki bala kurup ki don ke jingkhia kumba arpusan point pusan gram kabade ke jingkhia kabahe haba phai sha ke jingma jong kani ke jingdi buan ki pulit ki laong ba kani ke jing Khynra ka dei ka binta jong ke jing persang ban khanglat ye ke jingyat ye ki kam sniu bat ke jingde be an ye ki drugs ha ka nong ba Shillong ka Antf kalapin pau ba ke jing token kadang yat syakmat ban tip tikna ye ki badon kti bala ongru ba ki jing Khynra kindang beteng ban pinduna ha ka ban yo ye ki jing shakta jong ki samla bat ki pat ba na ke jingdi pinbuan Ini ke pentalinya dah rapi kali ya. Apa no? Ji. 11.11 grams. 11.71. 71. Ah. 7.